Hallelujah. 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 Yaro yu try. Yaro yu try. Yaro yu try jungi. Bo long u Jesus Christ. Ya kabongi di hok ban yaro ya u Jesus. Namar ki kam ki babha. Ki jong u namar ki jing e ki jong u. Namar ki jing isnai ki jong u yengi. Ni yo i bo blay ule bha yengi. Ublay i yengi. Ublay usngaw sun e yengi. Ublay isne yengi. Ngilong kumni ke bangilong. Ke jing le baha jong blay. Pilong kumni filong. Ke de jing i ke jong blay fi. Pila ban yeng ban yai. Pila ban long kumni. De jing isne ke jong blay. Ngin ai ke burom. Ke jingo syo blay baro. Ublay jungi. Ulong badai hok ban yo e ke burom. Bat ke jing ro hi baro. Para bangit beik, kin men ki para ki beik, how try, ki paralog para jor. Nga i je fi, deka jing i ke jong Jesus Christ. But nga ai ku blay i je fi, yo way baro ha ke kerteng ke bat thiang tam. But ke baim, ke badan bor, ke jong try jingi bo ulong u Jesus Christ. Nga pen pau ke jing sngaw ngu yo blay. But nga ai ngu yo blay. Nga yo ke kabu, ban sam ke ktin ke khubor jong blay hapdeng jong pi ki ba trang ki ba sliang ya ke ktin ke jong blay u blay yo ban kar khui pi ki ba shat sko ki ba shat skor bat ki ba snap ya ke khubor ke jong blay haman ki por baro lada pi kendial shibon ro ki nong snap nga ong u blay de kar khui fi u blay nang ya lam ye fi Ubli na don rengkat lembat ifi. Kiba terang, kiba seliang. Suk ma pi kiba tengan. Suk ma pi kiba seliang. Utrain kerkui ifi. Un pendap ifi. Un penjak seliang ifi. Kena ke por ba menta. Toye lik lang bat nga. Banya puson lang. Ya ke kubor. Ke jeng utrai. Ke balong. Na ke ketien ke jeng u. Ke benta hane ke por. Bangin ya puson. Bangin ya perkat. Kalong na ke ketien ke jeng utrai. Bat kata kedai, ladon pening pi badan Bible, to ye shim lang ke Bible, ye puli lang, ye puson lang hakan ke por. Kata de ke gospel jeng Yohanes, gospel jeng Lukas, suggestion ke gospel jeng Lukas, san lenong dekat ke bakat ar. Ongkum ne ngap. Kala jiaru ba haba udon hakawai na kita kisnong. Hakmiru ubreu ubaladap daka jingpang tholi. Te haba ula yo i yo jisu ula dem krop bat ula kerpat ya u udaong a trai. Lada me mon me la ban pen khoi yenga. Kena ke bentah ha kena ke por bangin ya duryap ika bangin ya perkhat bangin ya puson kalong ke bentah ke bau Jisu upen khoi ya ubapang nyang tholi. Une ubreu bapli ubadon hapdeng jangga jingpang nyang tholi. Menshua ki breu bayo jingpang nyang tholi. Bat ki para marjan lane ki paralok ki hap da jingai ban syong jingai ki ting ban jan ki ting yok ka bit kene ka jingpang nyang tholi menshua kene ka jingpang habadon kene ka jingpang ki breu menshua kila du jing kermen ban yok khia habadon kene ka jingpang nyang tholi pitip nam ki breu kila shapting ban ya jan bat to breu badon jingpang nyang tholi ki shapting balai ki shapting namar ki ting yo bit shakiro bat namar ki kene ke jingpang yang tholi menshua ki ting bahai kan namar balai chisin balai yo ke jingpang tholi kila du jingkermen ban yo khia mar omdon dawai balak ban khia ke jukum kene ke jingpang ba menta kene ke jingpang ba yo menta chisin balai yo cancer mo chisin balai yo cancer chisin balai breu ni singo tu bang o ni la don cancer ki breu setang bakin ong ba a ba peli kila du jingkermen bon yo khia setang ba ong lanu salik no hi mar om don dawai
Hadu mentang pat yok dawai. Ika jingpang kanser. Ki tingru ba plimo mentarung kom sirkom. Mensua citang mo yok kanser la de ki breu ne ki le jingai. Ki le ting ban jan, ki ting ban yok kabit. De ti kadau. Kaju ka jia kini ki ya kini ki sing piu in em. Kai ba jia ni ki sing. Yok singiau kini ki sing mentar ka jingpang khalak. Ka jingpang ka ba syarkai. Ha ka sla kando pertai barok sitalak ke pertai. Ki ong ka jingpang corona. Ci sin mala yok kini ka jingpang corona. Ki breu ki le ting ban ya jan tu breu. Bat kelang banyak kublairu umlong. Mo, kejuk kelum kutung. Bat kena jingpang yang toli mensua. Kalau kum katakan nuksa. Habadon kena jingpang yang toli. Kila singau duk jingkermen banyak lat banyak kia. Om don lat banyak kia. Om don lat syuk banyak lat. Kata ka jingkermen ha ka jingmut breu jo kini ka jingpang yang toli. Hari uniu breu baple berana ka jingpang yang toli. But haga jing im jeng uhui baple ulas ngau du jing kermen na ubreu para breu ban yok kia ban yok light na kata jing pang jing shitom ke batek ke bakom haga dak hot mat jeng i baple usidon tang jing sngo ram halade usngo ram yelade mana mar kita ke jing pang usngo ram yelade na mar kita ke jing pang but pitip nem ki paralok para jor jeng i baple ki jingai no ne i Namar kiting be play yo bit syaki. Kiting ki jingai na. Pitim ne muni be play ka jing singo si ha ka man sim jong amde syo bakai. Mong singo si pang ka man sim. Mar om don lat nang no ka lat bangan yo lat ban kia. Hang ni ba uyo i bo Jesu udai Trai ublay ubadon bor ubakraw bor ubalak. How breu snyo lakut lat. How breu snyo om dan lat syo. Handai how blay dan ka lat, ka dan ka kabu. Para banget beel. Ki lok ki jor, ki men ki para. Pia i na muna breu. Uyo i, ba u Jesu, ulak ban pen ko i. Uyo i, ba u ne u Jesu, ublay ba kraw bor, ublay ba don bor. Ubalak ban penko ye. Ungedru ba umne u Jesu ulak ban penko ye na kajing pang yang tholi jong ye. Bagata kajing yo i kajing i ba umne u Jesu ulak ban penko ye. Bagata kajing nget kajing i. Uba unget ba u Jesu ulak te ban penko ye. Dakum ne ha ba yo i ba umne u Jesu lawat. Sngau kemen uyok kalat. Ukemen uyok ke kabu. Udam krop hakislah kejahat ke jong Jesu. Ulen yar hau Jesu. Uyam hau Jesu. Uong yo Jesu. Ko kenrat. Lada memon a blay. Memela te trai. Ban pen ko yang ngap. Uyo i bo umne u Jesu ublay jonge ulak ban penko ungedro ulak ban penko kau penlong i uban penrit yelade ban pendam yelade hakislah kejahat ke jong u Jesu uong hau kenrat trai lada memon melak ban penko yang ngap. Trai. Lada memon melak ban penko yang Ublay jung ilong badap daga jing isnai. Ubadap daga jing iya. Ublay jung ilong babha. Urak kerkeci jung iya. Ukta iuang ngamon tomen long kuy. Ngap. Nado kata kepor. Kajing pang yang toli jung ikajak dak. Bat ulayok kiat. Uluyok light na kata kajing syate syakum jong kata kajing pang ya dak hot mat jungi ilayok kia but ilayok light ki paralok parajor kawai kene kede ke ktien jo blai kene kede ke ktien jo blai ye ka bau blai la persap mensiam kene kede kata ga baga ktien jo blai ka kran yangi ka kran ya fi pet kena nuksa jong une ubapang yang toli
Kumno ublay ule ki kamba bha halor jungi. But kumno une ba yoi ba jisu ula ban pen ko ye. Paralog parajor nga ong yipi. Lada don na pedeng jong pi. Ba ka jing em jong pi. Ba pi mat ka jing pang. Ka jing pang ba pi sngau du jing kermen ban yok kia. Pila sngau kut lat ban yok kia. Pila sngau du jing kermen ban yok kia. Kum gini gisngi menta ke bang i kani ka jingpang cancer. Pila sngau du jingkermen ban yok light. Pila sngau du jingkermen ban yok kia. Ken mau ku ki lok ki jor. Ki paralok baro. Nga yathu ipi. Pio i ne em. Bau jisu ulak ban pen kia ipi. Pio i ne em. Bau jisu ulak ban pen ku ipi. Kum boyo i une bapang nyang thole. Une bapang nyang tholi ba uyo i ba jisu ula ban pen khoi yanga. Pi badan haga jingpang ga jing shitam ki bala sngau du jing kermen ban yok kia. La sngau kut lat pio in em ba jisu ula ban pen kia ye fia. Lada pio i ba jisu ula ban pen kia ye fia. Bat ka we nga ong ye fia. Wan kumba wan une bapang nyang tholi. Dem haki selak kejat jong Jisu. Pendem haki jing duai. Yam len yarak khmat jong belai. Ong Trai. Medei unong pen kia. Jisu udei unong pen kia. Medei unong pen kia. Ubala ban pen kia yanga. Nga ngek Trai melak ban pen kia yanga. Pan no belai. Kenruat omdan ke bamla hame. Barok ke long ke bala. Hau beriu long bamla. Hau belai barok ke long ke bala. Ngek ye kene. Ko ki paralok parajor. Wan hau Jisu. Pendem rit ye lade hau Jisu. Hagi kejat jengo. Ang Trai. Lada memon. Melak ban pen kia yanga. Melak ban pen kuot yanga. Melak ban pen kia yanga. Pio in em ba uneu Jisu. Ulak ban ya rap ye ka jing em jong pi. Ko ki paralok parajor. Pio in em ba uneu Jisu ulak ban ya rap ye ka jing em jong pi. Lada pi don ye ka jing em. Ha ka jing le ka jing em jong pi. Wan hau Jisu. Pendam rit ye lade. Syong kejat yung Jisu. Ang Trai. Tang mamehi ubalak ban ya rap ye nga. Pi tip ne em. Kumno Jisu kulari fi yengi. Unom e kun swet yengi. Ukular ong ngan om e kun swet ye fi wang. Dalele unom e kun swet ye fi. Ko kihin man ki para. Ublay i kerpang ye fi. Ublay i ye fi. Ublay ubakaloy bat ubalak ro ban ya rap yang ye fi. Kawai ken mau ban pe show Jisu. Jisu ulak ban ya rap ye fi. Na ong ye pi. Ai ba pinang ban yo i. Ba Jisu ulak ban ya rap ye pi. Tang Jisu hi. Uba singau sun ye pi. Tang Jisu hi. Uba i ye pi. Tang Jisu hi. Uba lek bahaya pi. Tang Jisu hi. Uba i ye pi. Uba lek isnai ye pi. Ken mau. Ha kene ke por ba menta. Ki paralok, ki parajor, ki men, ki para. Pet i la dia. Ai ba pinang ban yo i ba uneu Jisu udai ublay ba crowbor ublay ba dunbar. Page shalade. Page shalade yit yelade. Pia i ne am ki pop jong pi. Pia i ne am ga jing renkang jong pi. Pia i ne am ga jing duna jong pi. Lada pia i ki pop jong pi. Lada pia i ga jing renkang jong pi. Lada pia i ga ta jing duna jong pi. Nga ong yi pi. Pai show Jisu. Pek show no Jisu. Ubalak ban maap iki pop jong pi. Ubalak ban sab Spanye pi. Ubalak ban maap ke jing rengkang jong pi. Ubalak ban maap ke jing palat ke jong pi. Ublay jing ilong babah. Ulong babah. Ika badak klik breu jong yam la an batai kata jing bahah ke jong belai. Ika dak klik breu jong ngam la an batai kata jing bahah ke jong belai. Ublay jing ilong badap dak jing. Kawai ngong ye pi. Kala bemut pan map la ka jong ipap. Utrai kolai ban map ye fi. Wat sakut
haka pop ba pidan. Wat sakut haka ta jing rengkang ga fidan. Wat sakut haka ta jing palat ga fidan. Ngi ki breu baro ngi long ki breu ki bambiang. Henry ken mau. Ublay jungi long la dengi kalabamot la dengi pai shu ukloi ban map epi ukloi ban map ingi. La da pi ga jing em jong pi kum kata to kmet show jisu. Ai ba pin yo i bo jisu ula ban map epi. Kum ba yo i uni ba pang yang tholik bo jisu ula ban pen khia ai. Bo jisu ula ban pen khoi i. La da pi i ba pi don ha ka jing pang jong kini ki jingpang cancer la pidon haka taka jingpang mensim la pidon haka pop haka jino rengkang jong pi la pidon haka taka jingem jong pi tiap bato pinyo tiap ba uneu jisu ulak ban map ifi ulak ban pen kia ifi para banget be ken men ki para pai sho try pai sho belai lada pi ba pilong ki ba jaklia lada pi ba pi la de ba pilong ki ba jaklia ki ba tengit la isilut la ki breu ye fi Henry to commit show jisu uneu jisu pitip nam ula ban sai ye fi ula ban pen khoi ye fi kum ba upen khoi yo ne ba pang yang tholi uneu ba pang yang tholi uyo i ba uneu jisu ula ban pen khoi Piro kumju ai ba pinang ban yo i kum ba yo i uneu perlak ban i bo uneu jisu ubala ban ma be ki pop jonga bo uneu jisu ula ban pen khoi yenge ula ban thau thumai ula ban shimti ban kedop i ban subspai ngai fi ba fin long kita ki khon jang ki hima ge jo ublai i je fi ublai i je fi ke jing i ke jong blai fi pitip na ke jing i ke jong blai ka jing e kat ka tu reu ba da ka thlik breu jongi ngem la an batai ka jing e ke chong belai o ka jing e ke chong trai ka shlai ka da shlai ka ta jing e chong belai fi hare ken mau ki lok ki jor ki pelok bro ik barok ha ka ne ka por menta to tip to pinyo i bono jisu ubala ban rap ye fi ubala ban singau sun ai pi ubala ban rap ye pi hapdeng jong ge jingpang jing sistem ubala ban rap ye pi hapdeng jong ge jing e ka pi mat ubala ban rap ye pi hapdeng pi long ki breu ba pop la long ki breu la rengkang la long ki breu ba sakmaro wate pi ulong ba kloi la de pi pai ulong ba kloi ban rap ye pi ula ban rap ye pi umon ye pi kwa ye pi ukwa ban shim ye pi ban thom ye pi halade unau try jing long Jesus Christ ukwa ban shim ye pi ban thum kumba thun khon lung ye pi namar ka daw baw ik palat ye pi to ubleyo ban kar khui fi un kar khui ngi jong ne ka khubor ha ka ne ka por ka ba menta bat ngi kwa ban duai ne menta ka jong pi ki lok ki jor ki men ki para baro ki para banget be ik ha ka ne ka por ngi kwa ban duai menta jong pi to ngi ne duai Trai jisu belai jonga ko pa be ngaduai ko pa naman ta uway po way baro ba syak skor yiga nega kubor jome bat ba ngap yiga nega ktien ga jome Trai ngaduai ko belai jonga hallelujah trai lada ki dona ka jingpang lada ki dona ka jing shitom ko jisu be ngayo i ko trai melak ban pen khia ya ki melak ban pen khu jisu be ya ki ko trai ki badon ablai ka jingpang ka jing shitom ko trai nge jisu be melong dei unong pen khia bat ubala ban pen khia ki ablai jonga ke ba mat ke jing ki badon ke jing ke badon ke jing le kom ju trai mela ablai jisu be ban ya rap ke jing jong ki ko jisu ko trai ban pen syak bor ki ablai jonga ko trai jisu be ngadua ko blai ki breu ki bayai le pop ko trai ki breu ki barengkang ki kamon jome ki breu ko jisu pen singau si ame ngaya i ko trai be mela ablai ban ya rap ki ko jisu ban map ka jing rengkang ka jing palak jongki mela ru kum ju trai ban map ki pop jongi tang ma mehi ablai balak ban map ki pop jongi ko trai jisu mela ban sai yangi mela ban pen khu yangi ablai jonga to dekar khu ablai kini khun jome ki bas ngap bat ki bas syak skor kini ke khubor ke jome kar khui ki ablai ngaduai men sim kho jome try dang yalam nyaki men sim kho menang pen syak bor iki
men sim ko menang ya syong kerhai menang dap kerhai haga jing jang ki ablai trai shim kene barok ke bakan tanga IT me ablai nga duai bat nga pa ni kene kerteng mo Jesu hala kertaru de. Amen, amen, amen. Ublay yo ban kerkui fi, un kerkui ngi, yo way pui baro leng ba kan kubor ke jong utrai. Ngen si kendo pat ha ke way pat ke por ban shashkor ye ke kubor jong utrai. Such sin ublen kerkui ni baro na menta ke borom jong. Amen, amen.